Ki khubor ka Bthei TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kirigasin meningkong hakikat arah jar senam beulu Mehding lani volcano badan haki pang sitai jangkeri Ethiopia ula Bthei bat ki pui ki bami naga jing Bthei ulu Mehding lahir shakaleng kiri ki Bthei namar baga jing stat jangkal air kabe kalong hadu komba 6 kilometer AA hakashikenta ulu Mehding ubel Bthei haka step jangas ngi ublei ude ublatip kumu heli gubi volcano badan haki than afar jangkeri Ethiopia Kipui kelahir Shaduh Shenekari India ru hakba kisakut ki hau jongkanong ba Delhi bat namar kaniga daw lahaban Sangeh no Shuwa iki Liengsuiñ ki bami nakika Liengsuiñ nanong ba Delhi bat niki wepar ki jilla kum na Gujarat Rajasthan Haryana bat na Punjab Katana ka batho bawo ika jinglong ka sun meneng kata ke Indian Meteorological Department klabatai bagi pui ki basakut hakil o ki ya lenti benle China bat kin khoitlot tat hadu kapor hinyo shiteng AA menta kamien ki pui klarong shari India dakbaya lenti na Ethiopia Red Sea nangta sha Yemen sha Oman kisu sha Arabian Sea bat ki wanrong pat de ha India ka Directorate General of Civil Aviation kabatha ki company Liengsuiñ ba pher bakin pet ngor bha nama ba kampat chingan banyat kat bagi ki pui kimpat khoi ki Air India Indigo bat ka SpiceJet ki digi bashakta nakani hakaba tang ki Air India ka habban Sangeh hadu khatwe tli ki Liengsuiñ ki Liengsuiñ ki bala shap Sangeh ki digi Liengsuiñ ki bamutmi na New York sha Delhi na Dubai sha Hyderabad na Doha sha Mumbai na Dubai sha Chennai bat ki wepan ka jurung ki pui ki wepat kiri nakani ka jing Bthei volcano kede namar ba ki pui ki lahir sha Suiñ Shaduh komba khasan kilometer AA nasla khando